Uba Welbon benut, Waynek samlang rang ba katan Sheila, bolabat tengru ikakam kum Vice President ke Maumulu Cera Cement Employees Union, MCC EU, ula kentau jur halor kecing bemishim mentalang, UMLA Sora kata uba Kevin M. William, baru MLA ke Sheila, uba balicit ku Parsenrem, hakapor ba uba Arden Mila Basaimoit, nong tau ain ke nongkrem ba nong ilam ke VPP, ula buat jingkeli ke Sarkar Jela, halor ke Karkhana Permit Dawilat ba Paunam, ke Maumulu Cera Cement Limited. Kuman syukdau ba Arden la buat jingkeli ke Sarkar MDA2 hak kenta keli jingkeli ke dorbar mantengka jong ke yeng dorbar tauan ke jela men ke arfrat rek ulber ajar fly la ke Sarkar ke nang tmun em ban PKM ke te Karkhana ya ke ba menteri rang ba Konrad ke sangma la ong ba Sarkar kamla ban penem syu ba haban penrung join bencher no haga MCCL da ka ba ai kublai ba Arden ba Welbon long ba kecing juba menteri rang ba kalong ke bom sunghun satya ba kecing perung company ke MCCL kan wara kecing do nong ke bakraw ya ki pai ba nong sung ke than sora bat Sheila pada kini kisnam na kecing bom terikam ke MCCL kelak taru ya kayo kot ki pai ba kan dapat perkat ba nganang mut trai ba ngim dan syu ya kasur ban penkren lani ban pesngoh po assembly Henry dak kajing mi jong ba Arden kum unong elam jong ka BPP bat UMLA jong ka nongkrem I la kren bah nak ka benta jong ka MCCL kum no ban revive yang ka di kalalong no kum ba ong mo he is the voice for the voiceless ngim dan surshu nang thi ngasum balakut ngim so dan surshu nang thi ban pen sawai ka MCCL ba ka de ban nyat biang namar kembang itip hi baka MCCL kedai ka pliang ja jong ki nong so rak shi ong mo bat ka than hi brok away ngisgo du jengkerman hadu ka ta ba ngi iba ka sarkar mo kani ka ju sarkar ka bailam menta ba ka ju sarkar hi ka ba haki ka bailam heksan snem ba menchwa bat kedai kani ka sarkar hi ka bala pensange ka MCCL ho arko ya ka ba la ya kan du jing e lut daki pai ba nong song jong kathi ka than ke jongi leng ba ka jing sange no ka jing sange tre jong ni ka MCCL de nilai persang hajing sisa banyak keren ya ki mat gijura jong ka MCCL ba ka sarkar ka di ban penyat biang henrei PE ka jing long adaman jong ka sarkar ya ka ba kam iki shanu ru mo nadu arpo hadu menta kam semladan kanu keban ai dak mo banginu iba ka sarkar kal sim khia biang ke MCCL bahkan penyan hendak kam semla ai dak kumta ti kala pelong ru ba la du jengkerman bat kai ka bangi i kalong ba ki kwa bahkan ni ka sarkari ka kwa ban ai ka joint venture ya ka ba ngila ban ong bakan nomor ra kanu ka jing mentoi na ka bantaki pai ba nong song jong ka thani so ra Sheila di kanong ka jing mentoi ya khamtami ki samla jongi ka thani tin rei ngas ngoman ai ka buram ka bakraw ya ba Arden milar ba siomait belong MLA jong ka nongkrem ba lara ya kan ki issue ha po assembly di ngai skam ba inang yai bud dien ia kani ka kam ha ka badi ba ka MCCL ba ngai skam ru ba ka jing bud dien jong I kalong bai ban PNM ya kani ka PSU Public Sector Unit da ka ba ka sarkar jela kan ran hi ya ka MCCL na ka banta ka jing bentoi jong ki samla ki ba klem jam ha ka thika thain ki jongi kumnu ngila ban khmi lenti kum ta ka sarkar kala ban wanra ya ki babun ki employment na ka banta ki samla ki bam dan kam dan jam lada ya ka MCCL ka balong ka way na ki factory bala pan ai kam ya ki samla ki jongi kamla ban PNM ya ka ti kumnungin expect pade ba kan ki sarkar kan kular ban ai kam ya ki samla ki jongi pi lada ka penyai da ka state government nadu kumakalong nadu menchwahi ka revenue ka bami na ka MCCL ka de ka sarkar jala ka bayonang Tenrai pi na kabanta ka jingyo nang pade ha kabayde kabay dan lang artli ki bor kabay ka bor jong ka sarkar jala kabay ka bor jong ka private company ka banwan venture hang thi ti katakin ha pe share ya ka jingyo nang tidak ka jingyo share ka jongki kan pelong ka jingklot pade ban penyat renti ya ketika MCCL ti kabay pat ka ban kata kalong ba lada kata ka private company kawan venture hang thi ha po ka MCCL
hak kabede bat ki nong tray kani ka private company kan wan raam lagi jong ki nong tray dina kaliang jo ka sarkar jalaru kan hak bantung kam kat kum ka badai ka rukam bantung kam ki samla ki jongi te kataru la ya divide em tila da kan daily le ka company ka banabar jala kinwan skibri ki banabar jala ban tray hapo ka MCCL jongi ka tagde jing du jing matoy jong no but balai te bakani ka sarkar jala manta ka habban penyat ke MCCL da kabaya joint venture lada nadu khat khandai span rupo nriu adu arpo kadang ya te ke MCCL wala da ka dan hi kapor bakaya ke jingdu nongru hende kadang ya palat san snam kaya hende tang shuan marsin simti gani ke sarkar de hapo ke jinglam jo ke NPP ki khang no arpo ngis ngau thu yu hap reng jo ke jing khang jo gani ke sarkar ke MCCL hato kani ke sarkar kam dan jing ngau na ka benta ki tu ki long yeng lani ki nok shong lani ki samla ki bam ki badang dan kam ya ka jing yo kam bakin yo rong kam ha kani ke MCCL pia jing sisa ka factory ka bala slam ha ban run mo hapo ka state kat ba nang mi kisnam kadang dei ban increase ka employment ru kadang dei ban increase ya ka production ru ndai ka makalong pada kumbakalong pat masnwan gani ke sarkar kadam sundan por election pin yas ngo be ki ong be ka pliang ja jong inong sora ba jong ka than chala hi brok we tendre ka ba phla ka long ba anda ki la job ga shikin tien kim kran ba ubah kran ru sulong tang ko basu ai mes call syukran tang syukran pin re ka bam dan impact mlong balong ba arden mo sei ki jing shisha pin i ke jing sisa pin i ke jing yo nong ke jing bentoy na ka benta ka than ke jongi mo ka bai ma iru i dong ba ka de ka pliang ja jong ki nong sara ka bomut ka bai ba adan wala dam deu MLA jongi na sithi deu MLA jong nong kram ri le homework te hak ba di MCCL namar ba ka kta ya ka jaj pen ri ko jongi hi da ka jing penyang no ke MCCL kata ka de ka jing kit ka jing skau kit li jong niu nong elam mo ba adan ba mangi kumki bai ba nong song jo ka thik than ngemla khlam da ai khublei ya ka jingra jong ba adan hapo assembly ka jingkit khli menta ka song ha ki bai ba jong shala constituency bat ka sora constituency ka balajit ya kini ki MLA ki bam shimlala ban site na ka benta ka yap ka im jong ki bai ba jong ka thik than nama dai ki bai ba jong ka sora bat jong ka shala bajit kini ki MLA kini ki ban kran kini ban long ka voice jong ki pai ba nong shala bat sora na ka benta ban revive ka MCCL hendai ngimyu i mo kam tam liu MLA jong ka sora kami asngau skintin ru ban kran na ka benta jong ka MCCL what happening ka jing kran ma jong ba ardan ngami i bakin shu ban rap lang te at least maki ki try nang the ki don kam ban skau thu ban rap lam mi ka e ka ba ka sarkar ka skau thu ban revive ya ka MCCL le makalong kami i bakin ya sim bentalang ha ka ba de ka ni ka jingwan ra jing ba adan ya ka ni ka MCCL la po ka assembly ha ka jing jubab kham tam no chief minister mo kam long ka bahun namar ba ha ka jing jubab la da phi study vai ka kom jubab jong chief minister ka long be baun ai be saka ni ka private party bakin le joint venture ngai bakin ya be da ka joint venture ti wila ya da ka joint venture ka mot ka ladan lupa ka jing do onong na ka benta jong ki pa ba ki jong yang ti pilas ngo thui ka party ka bawan kom ka joint venture ka dong kam banyo bha dong kam ru banyo ikibri ki jong ka bakin thap hang the ti nakaliang sarkar kinyo ti ki samla jongi kat no kinyo la ya divide no te la ya divide no ladaka MCCL kamdan shu ka jing kata hi kemangala jukran borobor mo circulations of money hapo ka ti ka thani te kala kata ba do kata bat mentala da phirung hapo ka yo ba sora ba ki ong la phin kli ki yiwe pi we nong song yo kin ong bet lakta kam long shu ka yo bor so nyam traru kam daya shu kum baya ka por ba kadang ya ka se la phi kli ki nong nya taxi mo kin ya thu ba ye phi ba ka jing sakta na ka daw ba ka MCCL kamian Tila da phi lech ki nong de wai dong da phi lech ki nong de sha ki nong de ja ki nong bu dukan ki nong de jan ki nong de kat
baki tre kita angki kelak ketalun wat teng ki long ying mo ki bakwa pensna ying pensna kan ni katai kim kam dalong su wat ki misteri ruk la donate ke tre kita Namar beli baka circulations of money ke ba wan nak tege MCCL mamman la ubenai ke ba umdunai ke siklur tamak sipnai kata ka ja sendet nepo hang tia po katan sok rasela tena ta kada kitu ki area hi ki la long affected area pada ki pai ba ki imported deh ngala jukren nak kapor hi ba ki pai ba jong ngati katan ki imported hadin ba la pensange no ya ke MCCL pi wala da ka sarkar ka suai mo Lalong kompai suai tang mencuim kam dadi su ke bah kedaai kan terkom siur kom terawat haki sekolah niki college su keladan bah kejingut nomor ba kam dan su te kata kayo ga kot ke babiang te katan sude ba ngidang sude ba kasarahi ke jaka tourism gidang suyo ban suya imo di oi telun kumta te dan rai wat kenika tourism ru kam daai kayo kakot ka babiang ya ketika tan kat haduk mentahi handai ka tiknahi kayo kakot ka babit ka babiang hi kalong ba ketika MCCL namar ka tikna baik ka baki pai ba nong song hang thi kiyo ya ka pisah ka bami na lengba kinong tre jong MCCL mana upnai ka ba dunai ka siklur tam di ketahi ke jingtlun ke pisah ke penong ya kayo ke kot kebakan roikan para ketika tanya berkowe